Ke Christmas kadai ayam jong ke jing kemen ke jing po samrke bat ke jing sa kan mau lada ha klong snam bat ha ke jing mut jing perkhat jong pi ke don ke jing e te nga tharai ke Christmas ru phin sngo ba ke don rengkat bat pi saji sen ngi shim gane ke lat kabuk ser ban ai Khublei Christmas kerpang shapi ke nong snong jong ko bri nyo trap bat ke jalla Meghalaya hi baro ko we. We from the Hinyo Trap Integrated Territorial Organization, we take this opportunity to wish you all the citizens of Meghalaya a Merry Christmas and a prosperous New Year. Ngi nagaliang sachi sien ngi nagaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization Hishim gane kalat kabuk ser ban ai Khublei Christmas shapi ke nong shong snong jong ko bri nyo trap bat jong ke jalam Meghalaya baro ko kumba Khublei try kan rat ula pha yu khun jong u shaknik slab thai ban wan na ban ta ko pop jong ni bat ho jisu lawan 8000 snam man shwa bat u la hikai yangi ban ai bat u la hikai ki bon ba kilenti ke badai ai begini ke jing tenshan kini ki Christmas light bagian pau bagi don ke jing it hayeng hasem ki parlok ki parajor bat pa ai gitu ki ta ki kumba ongga kenten nongwei ngan syukut nang ni khendiat. May the sparkle of Christmas lights and the love of family and friends brighten your holiday season. Khublei shibon che jarngo.